India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kinong yalam ka kanhun Shipar Revolutionary Guard Baklain Bor ka Iran kilapan na ka Taliban banyo ya ka tup kerteng ban peniyap ka balalai tu jong kinong Afghanistan ki balai Arab ya ka Britain kenang ba kinla bantuat ya kinong sentai ke MI6. Ka sarkar ti Iran ka kermen ban bishar benya ya ka tup kerteng jong kumba arpusan hajar ngut kinong Afghan ki baya trilang bat ki Shipai ka Britain. Kadba kidang wat ya kisin jam hakabaya de berkari sabngi haswa bani keren halor ki kam nuklear hakini ki benai banwan. Hakate ka kerteng bala khot killes kadon ya ki kerteng jong kinong Afghanistan ki badang pan jaka keritngan. Kentup ya ki Shipai ki bala trei bat ki Shipai jong ka Britain. Ki tiar wat benya bat ki Shipai bakerpang langit badon ketuk ani ki bala Petgrat syari Iran. Kum kadak jong kajingya trailang kabala sedang trekam hapadeng kini ki arliang mamla uwe unong Afghan ubala keno baka kerteng jong u kadon hakatup lapan kerja no na Iran syakabel hakini ki kendia sengi baladab. Uwe uhe officer ka Iran hati Iran ula pentikna baka Islamic Revolutionary Guard Corps kala kerpat tikna baka sarkar Taliban kan yasan lang ya kate ka tup kerteng kabala tu. Las ngeutu baki tiar wat benya jong ka MI6 kinlong kamat ban shimkia hakabaning kong jong ka jing wat benya. Ula ong nakaliang ka Iran ki donru ki jing persang ban wat ya ka te katum hakabala tau ya ka komiti ka bakar pang na ka benta kani. Kila don ki jing ya kren halor ka jing ya trilang hapadeng ka te Iran bat kabel halor kani ka kam namar balala ban ya rab ya baro arteli kiri na ka benta ka jing ya kren bat kiri sabngi. Las ngeutu baki nong yalam ka Taliban ha Kandahar kila petaru ia ki officer ha kabel ban kem kat bala ikiriu shimet na kate ka tup kerteng ke bala lait pajba bat ban penon kam ia ki kum kalat ban penbor ia ke London. Kani ka jing lait tu jong kini ki tup kerteng kala jia ha ubnai rempang arajar arpuar. Hadin baka Royal Marine kala pa email ia ka fai bapura syaki beriu badon jing ya day ha Afghanistan ha Britain. Ha kajaka ban pa tang ia ki kendiat ki bala jen. Kani ka tup ke bala lat tu ka kentup ya ki kerteng ki number phone bat ki email address jong ki Shipai Afghan. Ki nong tray sarkar bat ki bahaying hasem ki bala apply bandet buhai shnong sa Britain katkum ka Afghan relocation and assistance policy. Hadin baki Shipai risep ngi kelami ino na Afghanistan ha usnam arajar